Ka Football Tournament Basaw na bynta ki Samla kynthei na District South West Garo Hills balo pelong da ka Ophis District Sports kala kutno ha ka tarik Nailar da ka jingkmen bat jingshongshit ka khraw ha kani ka district jong ki Lum Garo. Kila don pratli ki kynhun lani ki team jong ki Samla kynthei ki belawan wanshim na kani ka district. Ia ki jingialehkai jong ni ka tournament la pelong Madan Ampati ha ka ba ki paidbah ki Samla ki longkmie bat longkpa na kylleng ki shnong kani ka district kila tuid Madan football ha kani ka shnong bani kemen lang bat ki team ki balapoi sya ka jingkmen final. Ka final ha kani ka sengi la yakun hapadeng ka team Krimkro FC bersya ka Sisters United FC. Ka jingialehkai ka longkmie bat ka balapinjak that ya barok ki beriu ki balawan paidbah ha kani ka Madan. Ka jingkawe lama, ka kynthei jan, bat ka pertai ki nong paidbah ki bekersyan ialah ka jong kylleng. Kala pendap syon ye ki lum bat ki them jong ka Madan Ampati. Ha ka bakut ka Krimkro FC kala penjem knap bat penbam ye ka Sisters United Basaw ko lanot. Ka Samla khasmi marak na ka team Krimkro kala yo e ka khusnam jingialehkai bekensai tam bat ka Samla bonkam sangma kala yo e ka khusnam thei thep gol babon tam bat ka Samla simchira sangma na ka team Sisters United kala yo e ka khusnam goalkeeper bet tam. Ya ki khusnam la pin khamti shekinong job da sports officer na kani ka district ubalai ro bat kren I mean si mik Samla kynthei ki bala pin I perthei Madan football yela ki sap ki phang.